Kublai pi baro nga de mebon lingdo but hakini gisngi ngi iba kani ka social media nilapan penun kam haki babun kam haka benta ka babha ba ka benta ka basniu ti kum ta kat ba dang yat yau ha kita ki video ki pang jonga kita ki jingkren ki kat ba ngakren ne ka ba kham kren du dang yat yau ha ti mentang an chim ya kani kalat bangan kren chapang kani ka mat ka bang lai kren nadu mucim snam bat kani ka sorkar MDA ti tangba hadu mentang impat i bakan urlong ti kidon ki arli benta bang akwa panya discuss hakani kapor kata ka benta ka baningkong kalong syapang ka free education na benta kini ki khana ki bawan na ka BPL family bat ka benta ka baar ban kalong syapang kani ka jing pendrung ya ka khtin khasi syaka kharnet ka bapra ti ka benta baningkong sya ti mencem senam kat bangin dang yaki ang tu han dia khmat sekretariat bangin dawa bangin bade ban pen kentiu no ya kata ka tulop jong kino hikai ad hoc te kibadon namar bala Andrew senam nadu ka senam arajar khan rio hadu arajar arpuar katulop kasakut kumjo te kumta ngilaya ki bat ngila job ya tu jing ki bat kini kino hikai ad hoc bat kumjuru ki no hikai SSA kila kiu ya kataka tulom te gini ki kumba pitep hi kila kiu kat nongam kwa bangan batai biang sa sisien ti ha kani ka senam aku aban pentep shapiru ba ya kini ki pre primary teachers ru ngatrai kin penkiu no katulop ne kila ada penkiu nama last time kala mi katoka notification ba ya ki pre primary teachers ru kin penkiu no namar ba mencem senam de tangki pre primary teachers ke bala sha left out dia katu ngalabu jengkeli ba balai ki pre primary teachers ki sakut bat na hadin tu ni iba ki pre primary teachers ru kami ka notification kala mi untuk ladan menta kumba shibenai arbanai man dia shibenai tam kami timenta ha ka be kran bagan shapanga ni ka free education dimension senam nilai terba abang ya kran du shapanga ni ka tulop kino hikai bangi kendo ki officer sorkar ni kendo ki minister bakum tatar taru ne ki amalie nila ya kran shapanga ni ka free education na benta gini ki khanna ki ba wan na kilong yeng ki ba duk pachenja kibun ki ong ba kamlong possible handai ngala penshai shiki ba kalong possible balai kalong possible namar lada pipet gitu jing keren ke bangi hapor pengyalap election lapen syai bang tu ba kumno ngila banwan raek taka free education na bentang ini ki kena di namar ladang ipet ya kan scholarship scheme jung ini ki kena kedan arjat ki scholarship scheme mo arjat ukena pada we ukena ula ban apply tang ke we scholarship scheme umla ban apply boroar di kadon ka state ba kadon ka national te ladau kena apply ke state umna shuban apply ke national ladau kena apply ya ke national umna shuban apply ya ke state kan te kumta mencim senam ha ke bang ya kran yang iba haba uni kena ula ban apply ke national te belai pada ngin bu ikan ke state tu kan ke state tengila ba bangi I edit no kan namar baki babu ni kena ban apply scholarship bun kim apply scholarship kam tam kitu ki bawan na kilong yeng ki baduk bajenjar lai kim apply namar ba ki haban lecture sha you ki haban lecture cyber cafe pendap itu ki antara ki hab lecture sha school ban verify bat kum tatar ka proses kalong bajurong ba kalong ka balut pisah de kumta jaka ba ya kum kita ki kena bangin penjenjar bani te kata scholarship ru dan teng tengah poi blengim su pelong edit benno i nu kuna mat apply tang ka way scholarship kata mat apply na ka national scholarship tigi don ki way ki bentaru ki bangila bangin wara ek ta free education benda gini ki kena handai haduk mentang apa di kanu ka initiative ka bala shim da ka sarkar mencim senam ka sarkar kala shim ka initiative ka ongkum nu pen bhai kani ka education system ha Meghalaya ba ka ong ba kan sa constitute na ek ta ka education commission nadu mencim senam mencing sya handai hadu mentau senam ru ngimpadi ba kata ka education commission kan urlong
te namar ba menta ki video ki jingkran jongan ne ki audio ne ki ba edit ne bom edit ne kum ta ki ya jo ha te ngashim me kani ko opportunity ba ngashim me kani kalat bangan pensngau syaka sarkar lingba kani ka video ba sngau ba constitute no kham kloi ya ka education commission ka ba phila oman constitute na do menchim snam khnang ba nila ru bangin wanra ya kata ka jukom trekam thamai ba kumnu kini kino hikai kila banyo tulap na man la ubanai umde bansyo tulap sisien lai banai ni sisien sau banai dia kata ka wei kamat ka bangai kran dia ka baar kamat ka baar pat kalong kumnu bangila ban pendrung ya ketien kasih ka kranit ka bapra Pila kamslam bala persyang ban pendrung ya kanika ketien kasih ha kanika karnet ka bapra. But ladon kijing persyang ki babun da ka sarkar la move ru ya ka da kanika kasih author society but kum ta tertar ndai hadu mentang impan I ba katakan ulong. Belai kata kampat la man ulong kawai na kidau ka ba kalong namar bangi ngimpat don kita ki ba pulih ki ba keren ba pulih ba ki ba tho kasih hadu kata-kata. Kamu ngidang duna kan ha kata ayo te kumno ngila ban kentiu ya kata ki kajing bun pat man karannya ka khatin kasi ka baningkong bat kajing bun pat man tho bat ki ban puli ya ta khatin kasi kawai ka syong na ka education system kawai ka syong na ka education department bat ka embus pi ladang ipet ya kan ka subject Hindi ya ka Hindi la introduce na do ka class 2 hadu ka class 7 kumka compulsory subject kata la introduce na ando ka posing mejungi but hadu mentaru kadang long kumta handai la dangi pet pat ya kani ka state jungi kami khalia ha ka bala itu da ka ri india I borok hoy ya kita ki language ki badan hangne ka wai ka bala itu bha ka di ka khasi ba wai ka di ka garo di ka balingo kalong ba balai pat ya ka khasi ba ka garo 4 penlong compulsory subject hang ni hakini ki school jungi ti kawai ni ki school kam menchua ngam tep menta te ngam kwa ban krani ka ega bangam tep andai ya kam menchua ka school St Mary's ka set offer with tang ya ka kasi subject kum ka compulsory subject hakini ki class te baro kamut ki balik school ha St Mary's ki habil ban shim ya ka kasi subject teka St Mary's beli ngashim ya ni St Mary's ngatharai ki doni ki we ki school ki balong kumta tama ngashim ya St Mary's nama ka St Mary's ka de ka school hasor te kadai tang ka St Mary's ka bangatip kan te ladadon ki we ru pilaban komen ka ba perlong ya ka subject kasi compulsory te lada ngila ban penlong compulsory ya kan ya ka subject kasi da ka board habaro ki school kila ban shim ya ka kasi lani ya ka garo te kamu ngi kam encourage kan ya kini ki kena ki badai ki kasi ne ki bamde ki kasi ki ban karani ka khtien kasi ki ban nang ban puli ka khtien kasi bat kumju rungi encourage bakin nang bakin thoru ya ka khtien kasi na maladang ipet menta high school ki babun hi school menta kila asdang ban shim ya ka alternative English hajaka jongka kasi nama ki babun ki school ka kasi ru ki don na do ka class 1 ne ki don ki basdang na do ka class 2 dan na do ka class 1 ne ka class 2 kila offer ba ki kena kila banjet ya ka kasi ne ka alternative English te kata ru ka pentron ya kani ka ketin ka jongi but ladang yula bangin le kumta ni kan kamsuk ini bangin la ban pendrung ya ka tien kasi ha ka karnet ka bapra te kita hi ki ba ngidan ban ya ter ha ni kapor ngidan ban pensunga ho ka ni kapor but to kitu ki ba snap ya kani kitu ki badan ha kabor kin snap ya kani but kin sim serious ya kani ba ngidan kam bangin wanra ya ka jingkala ha ka education system nomor ngarung politik su namar bangi kwa ban panwanra ya ka jingkala ha ka education system la ka de ki khana school ne la ka de ki noi kai namar ka jingkala kamla banwan tang na shiliang
Te ladangi kran shpang kajing yo kam yo jam ru mencim senam bat kitu ki dan ki katu kan ni minister ki balawan kendo ingi bat dan ki balapan kalaru ya kan kajing long compulsory jong ka match haka kelas 10 ya itaru ibal awan mencim senam ngalaong dakabashay ngong bakatu kadai kajing bakla bangi weng no ikamat skum ka compulsory subject namar ba kumnu ken ngin litho exam kam lada ki khana nadu dang red kim shim serious ya kamats but lada ki khana nadu dang red ki yo ya kata ka option bada fail ha kamatsu ki dang la ban pas ya kamatrik te kumba pi omdon ka weiru ka exam kam ka bamdon mats ti kumno ken nila bangin ong ba ogi khasi jungi kimyo kamyo jam chai kan haba ya kamats ka belong kata ka subject ka badon kam tame aweng no mental ladang ipet yakini ki ha GPO lane ba kiwe ki central office ki kena kasi ki la duna ba batre ki office namar la pentron te ya ki kena kasi jungi ba daka jingweng jong kamats ladangi crunch pang ka kam ka jam ladangi kran ru shpang kataka bha thungkam thungjam ngidon kam bangin yat nadu ka grassroots level shwa kabangasngo kung nga di nong hikai tingin yat naga grassroots level ba ngin hapan pen klan shwa ya ka syllabus ngihap di ban pen klan ya ka curriculum ngihap ban pen klan ya kurukum terikam jong ka empus ya kurukum terikam jong ka education department but ngidon kamru ban muanra ya ka jingkala ha kabaya dei but kini ki karukum buru syllabus nama ladang ipet ya kini ki kena kasi jungi ladang ikri shpang kini ki riu ba khmat ne ki riu kraw ki jong ki kasi menchua kin tip tang arngut wei tirut sing but wei u kyang nang ba te dang ikli shpang ki wei ki bon kim tem te ladang ikli shpang katuka pannong lat pa kadon hai bon kim tem yong ka pannong lat pa kayu ta telangi kli ki babun ki long ki kini ki riu kraw jungi ne ki kraw perkat jungi bon ka history ngimtep ka history jong ka jela jungi babun hi ngimtep namar ba ngim introduce ya kita ha ki history books ladang ipet ya ka history ru jong ki kena kelas nado ki kelas red hado kelas 11 12 mdoni age pang ka history jong ka jela jongi handai gadon betang spang ki history kepada syabar ki history jong ka jelam don ya ka history jong ka jela ka kelas 12 kadon kandiat bat katar kadon tang ka heading kalong Shillong as a hill station of the east na baka Shillong kadi kata ka jaka syong pangat ha ka sa kanikatan lam ini ti tang kata ti kamdani ai shpang ka history thoi ai thanru shpang tirot sing wale persya yano hangno mano tabal awan chani kita gidon tang haki ni ki kot history ki kot khasi ki ba kham red class nde ki ba kham he mdan te kham thoi ai shpang ata ka jingsha house arrest jungu ha salhead kham thoi ai shpang ki tu ki kram ki ba ushong kham thoi ai shpang ka jingsha kumno bokla sha dino bat kum tata mdani ai kum kita bat mdani ai ki belong critical kan spang ladang ipet kum us em nong stondru te ubala ino ya laka hima pot ula pet shabang nadesh bangitep kung Wycliffe's em udan kan nungut ki khun ti kita ki khun jung u ki le yu ki dan chai menta thia Bangladesh ke ka jingya dai jung u menchua bat kata ka sarkar Pakistan bat balai kita ka sarkar Pakistan ke it ha yu do kata ya kata ki history bun ngitep tang na ki ladang ilarang ba ngi shutep to thomut thomat na kini ki khasi ki bangsa Bangladesh bat kumno lapya ya kata yang ni ka jela jung iru bat lada dei ba kini ki sim jungi ki klam let ban ya snok ti no ba ka India kan ja ayu ya ka jela jungi
lani kanca yu ya kari ka jongi te kita ki history du bun kimdon tingi hap bangin penklan ya kanong rem nadu tenrai ngin penklan ya kanong rem nadu tenrai but haki barok kiliang dei bangin long one dimensional bangin si paya tangwei paya mla ban penyeng kayeng tengi don kam sautri ki paya ban penyeng kayeng tadi minimum kat nang bun ki paya kat nang bun foundation kata kayeng kanang he kata kayeng kanang yar ti kumta ha ka bay dei bat kani ka jing pen km ka jing persang ban pen km ngide ban persang haki paro kiliang ka trade ka education bat kiwei ki benta ki ba ngide ban pusan te kuble shibun kuble shi ajar ngo ublei un kerku yapi